Secretary jongka Youth Wing win aga jingkran jui. Hello check. Ba bet lum lang nong bet ba long song kro jeng ni jeng lang ya kublai pi. Ngai kublai ru ya hi ki pai ba boro ki balawan hakni ka siteng jeng ni phaisngi. Menjadi bentalang bat ngi hakni ka jeng lang ka jongi. Kumjuru ngai kublai ya kini ki MDC boro kumju MLA mongai ba abrai. Kumjuru ya ka Meghalaya AIDS Control Society ka kirpa outreach ka ba philayawan hakni siteng jong ngano phaisngi menjadi bentalang bat ngi. Kum tam ka jing ai khublei ka le choblei nong bu nong thau ubla ai lat pat ingi sa sisien kum ni bang ne kendo lang kum ki khon ki hajar ki jong u bang ne kendo bang nio bang ya lum hang ni ka chaka hani ka siteng jong ni phaisngi bang nio bang ne kren bang ne thir bang ne tai halor ka ni ka jing ma jong ni drugs bat ka jing ma ka ba ap lada ngimla ban le i la ni ngimla ban te lakam yahu balai kapalong yangi kum ka Youth Wing jong ka VPP ban mi sakhmat kadawi kalong ba ngitip ban ngitip syai ba ki khon samla ki long kalawai jong ka jaj benriu bat lada ki khon samla jong ki tron menta ka lasai ka bakum no kini ki sipho ki arphos nem ki banwan syai ka jela jong kan poi bat ladang imlak ban penbet menta kejing ma ayu ka ban am bat kejing kiu ke jong ni udrox kamdai ka jing pang kom baong ki katu kat ni ki bor ki badan ka bor sarkar kejing kiu jong ni udrox kamdai ka jing pang hendrei ka di kejing syahir thma jong ka jat benriu ka jongi ki briu ki ban kilai i ba ka jat benriu jongi kalong ka jat briu ko raklan ki samla jongi kalong ki samla ki badan ka jingit clear khnang bara kinyo ban pentren ka jat benriu ki penungop ingi de ya ki khon samla jongi de kin jat jingdi ni wan ru hang ni ban hakni ke sngi ban ngin khot ya ka jat benriu ya ka jat benriu jongi borok koi bangin long kawi hapan hani ka thma kan mau kani ka thma kamdei ka thma tang jongi ka parti kamdei ka thma ka jong tang tong itu kilong yeng ki bakendu ye kini ka apon hari kadi ka thma ka ba manga bat mafing ha ban sim ka jingkit clear namar lada ngimla bangil ne ai menta ka bu jingma maleng ong kata namar ba lada ngimla ban penbet menta hakini kisnam ki banwan pinsai i ya ka jela jongi entelepat da ki wei pat ki bor jong jingdum kan mau tang ni ka wei bangin ong ba nginom pet po nginom thau inu hendrei in sim na kita ka jingkit clear kum kalong kum ka jat benriu ru ngidi ka jat benriu benriu te play to ngine phai no pat kin ta kalenti bamman ka jungi ya kata ka jinglong jungi ngin ya klaba mot ngin ya wan sakhmat bangine phai pat su play kum ba ka jat benriu jungi bu u play ning kong ngin ya bu biang u play ngin ya pentip u play ngin ya duai ngin ya kerpat u play ba u play un ai pat un sei pat ita kinong yalam ki bala si sia ban penbet ya kani ka jing ke bangi kendo nganum kan bon namar kin sarbon kinong kran hani ka sngi ngan IT biang iba bat khulis bon